Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Acting CM ke Hima Meliam upa EM Aina Manik CM. Uluong ke jing kena jong Presiden ke Seng HNYM uba Louis Dotrong ke datang ke jing pintu abria u baja ke District Council hi barok kuwei. Badu uluong balada kate ke Seng ke don ke jing pinsisha ke de ban sei madan nambar ba kamlong ban chukeno ban pintu abria giwei klem dadon kanong rem ke basisha. Upa EM Ainam uluong baka HNYM kala kena bau dedo igi jaka puta harai merwet. Bad ulah kena aru ke jing dedo ya kedukan hakli yo ya kabadang don mentah yang besar. Ulah kentu ya kete keseng bahaba kena kadai wanonra ringkat ke jing pinsisha om ban syukunno hal air ban pintu obria ya ke kerteng jongno re jongno. Nakaliang jonga skwa ban pensyai ba nakaliang jongi ke himahi kumba pitip hi ba babuni ke kendo ke de ki jaka jongki risimat bat jakarat te bunsin hi habai de baka yadi thiet bunsin ki pendak tang ki liang jong dor barsong habai de ke kendo simat bat habai de bat kendo rat pendak tang ka bo jong sim rat te ban keno ba nakaliang jonga bat ru bat nakal bat kumaki ong ba ki keno yanga bat ru i ba titos bolong ru i siam jong ka council bangi don ka jingas tu jingmut banyi di ta jakarta ka long ka bakala te nakaliang jonga ru nga tentu ya ba Louis Dotrong i long ru i presiden jong ka Seng HNYM ba nada yo isyai kata ka bangak baki keno banga di tu bang sain manga di kwa ikin mga ruman jakarta ka jing syama baki keno ka dai manga ya kata ka jing di sthi te kat kum jing tip jonga du mantah ti kamdon kono konuru kadai tang ka jing penthok beriahi ya ke himahi brokowe baru ya i si jam jongka ke CDC ti habaya dei pat ka bukan kali yang jongki baong ki ban weng mardo dia ki ya ki riu pat garu ki ba pendon kambaklah kum ki rang basnong the porat marwet kum ba pitip hi ba nadu ki bangila yo e ka state la jong hi kitu ki pat jaj ban riu garo kiladel kiba abu buhai snong pa yang kibadon katu ka ni snong kiba po karat norwet de nakaliang jong ka hima hi hadien ba ni penbuat bet kat kum ka rule si kiba yo na ka isi jong district council ba kabay de ba ka snong kibomdon su kipat nang song snong jong badai ki khasi jongi de hai tu snong bala da buhai bala don bitang ki bomdon khasi jo hatu ka snong ngibu na kum ki nong penyat senong dia bai dei bakkan niru nakaliang jong office jongi ngila da pen mi notification haka arpu pratarik jong April arpu wei ba kino ki ba penon kam bakla bansil kum ki rang ba senong nakaliang jongi ngila ha lu chaboro ki line department boro batru ba ki dei ban penon kam kum kinong punya senong dia bai de bak ka jing ong jong i ba de weng mardo dia katangi nakaliang jungi ni haban ni haban tho saka isi badru ba ska district council badru ba kata chong ba ka board of district council ke kumba ki kuno ba ki nong punya senong ki ke hima maliam kam de tang hangi ke hima maliam ki don ki himaru kum ka hima bowal ru ke badan kipat nong song sonong hang tu kemai ki rang ba snong ki ada ki mulur kum ban penya te kidon ki himaru ba ban sukono ba de tang ki hima maliam te kata te kalong ke bobok lai ken sibon jing kono ba nakaliang jonga ngala di kata dukan nata khli yo fi kalong bobok lai sibon kat kum ke jing tip jonga ba ya katu ko permission na ya ki po jong sim brem bat hadu menne mentai katu ka dukan kadang don ka jingile ki sapadeng jongi menteri nong dah bat nakaliang defense dahadu kini ki sengiru ni ka kam kadang don po ka kes ki ong bangadon ka jing
Kuntam jing tip jong i siam te ngaban yang sai stien ba lada iba Louis dot dong iyo ya ka jing sisa te nakaliang jonga runga kloi kan ba mi wan pen ilam ya kata jing sisa ngaru kloi ban ban penbet ya kata kam ke ba nakaliang kasen jong ki kwa te kai ba kami kan ka kajing dawa na gach NYM ba lor ba man chupen shai kan dia de kan dia ba chupen shai ba kan dia ba de rang ba shnong ba kinong penya shnong de balai ni thung kinong penya shnong thia po rai marwat na balai ba hang thia po rai marwat na ba buon ki Mdei shu tangki jat benriu khasi jain tia ki basa angthe ti kai don ki shnong ki bala don la bu hai shnong tang ki pai ba garo ki bom don shu ki khasi jain tia angthe ti nakaliang jong ngi ki kai mai ti nge ibu no iki tang kum ki nong penya shnong ban pet ya ka baha kamiat po shnong po thau no manta ki pai nong song shnong jong ki hiang the bat ka pai de bat ka yadi thiet nakaliang jong ngi cái himai là kran shai ba makim la man ya di thiet jaka ba ru abadan kan no jing di thiet jaka maki ken long tang kum ki sakhi ban ba ru ban pendap ya hapo ko fes jong su imrai bat tang su imrai te nakaliang jongi ka hima kum ba long ki himaru te ngi habu ngi bur ti ka rules ke ba last town of district council ba yaki hak ki jaka ki bomdon shu ki khasi ki jantia ti ki bala buhai ki bala dan bitang di kini ki pa ba garo ki ni bu no ki tangkum ki no penya sno